Kani khana ka ba kateng honi ka don khat saus nem karata ka ba pule class 8 ha ka we ka school ha ka we ka sni kam snu klan ha ka met ka jongka kam not ban ye thu yi kimi ba ka jongka ban le wa da wai ti ha ka ta ka sni ka ban le school anda ka la phong yi uniform ka jongka ka la ba ka skat uniform ka jongka om long show ba sngai kan san ka po ka jongka kam ti ba le ka sngai kan san ha ka ta ka sni ku pa jongka ong la le bo school ka anda kala po school hapo class ka jongki kat ba ka no hai kai ka dak ajing batai honi ha kata ka por kala king be yong khle bar kala talat kala lon hang ta kino hai kai ha kata ka por klio i ka bat kila rai ka pan pha check op ka bat kila phon ro cha ki mi ki pa ka jongka anda ka pa jongka le yo ai kata ka jing ti bran bran la le cha school pan ulai kan do bat ka principal jong kata ka school ka ba ka pule ka principal jong kata ka school ka le tho yu kala biang hin ta bat ka dang don ha ka jing pha check op bat ka le tho ru yu ba ka chu talat la bande ba ka klem ban da step ka doktor ko le check ai ka honi ha ka ta ka jing check ka jongka ka dan lab ba ka dan pen ban dai kullu anda wan gi kimi ba ka jongka ka doktor ka li thui ki ba ka le dan khun kum ba khat we brai e bat ka la phai ki ba kin sumar bhai ka bat am de ban pen sneo si ka kham tam ha ka por ba dang don ni kullum ha po ka po anda gila po hi yim ku pa jongka lo bar khat sneo si ya ka ta ka jing don khun ka jong hadin ka taw lo le ka khun ka jong ka honi ka le ka liyo ka pa jongka kum no ki doktor ki ya tho mi ki jongka ha ka ta ka por ka la wan bar ka pitare ka la sho ka ka la ka kum no ka le ka ta ban no ka ye thia bat mano ik pa jong yi dai kullung jongka uramal pan sangai ka rami ya ka ta ka jing chok ka jongka ya ka honi badu long ka bale pi krani ka kum ta karami ka long yo de da ka jing ba kala ka jongki ba ki chu ai mon palat ka kala pa long ye khun ka jongki ba kan pun khun ka honi ha kata ka por kala pakhat ko slai ya kata ka jing pun khun ka jongka ra mau le kli ka honi ya kata ka jing le ka jongka de ka mon ka jongka ne di dan ki ba pen bore ka honi ka long hoi ma dan ki ba pen bore ka ti ha kata ka por kala yam bat kala phet ka kamra thia ka jongka kala khang ka jing khang ki mi ba ka jongka kala pha pli ka jing khang han rei kam tre ban pli anda kala pli ju bore ka jing khang yo i ka ha kamra sum ba kam ti briu sho ti kala rai ka bat kala pen thia ka ha jing thia ka mi ka jongka ka snu le ran kam kwa ka khun ka jongka ba kan yo khun ba ka dang re kum ta ka la kwa ban pan ha be khun jongka ki la le ban ye kan do bat ka ta doktor ka ba kan le check op ka doktor ka le ka li ka ta ka jongka ka le tho khat saus nem ka dan ti ka doktor ka le tho ki ya ka dor jong ka dawai ka de chpeu haja number ba ka jing ram jong ka dawai ki klem sim ki la le no ta ka doktor ka la pa ai ki da ka wi pat ka dawai ba kin persang na da ka thai tam kin sa you know ade anda gila po hi ka mi ka jongka ka la pandi ka da ka ta ka dawai ba ka la oi ka hani wat om ye thu ya ka pa jongka ka nai na ka la wan hai ying jongki ka de ka la yar pa pha ong rama pan ai ke si ka badan ti ban le be jot e ka khun ka jongki anda ka rami ka la yo i ka ta ka la yar na mar ba ka don ha ka jing sneu le ran ka la ong yo tu nga jongka kam kwa pan ai ke si ka ta ka jing jai ka khun ka jongki la da ki ai ke ki briu kin ti bat kren sa phang ka jongki bat ka long yu ka ting yo kan chia kum ba chia yu wi pat kan the ka ba ka teng ka param hadin ka jing kompling ka jongki la la bi ka sa tang ka met ya na kata ka daw kom kwa i ka hon ro kan long kum ta bat ka long ro yu ya ka khun ka jongki kin sa pan ham no ya ai tai kulung jongka rami ha kata ka por ul sneu pitare ka ta ka jing kren ka jongka hadin ka ta ki la le no cha police station ban file ka case hang ta ki police ki la to ke di ka ki la kli ka manu ba le be jot e ka bat hang no hak school bus ne ki bedan jing ide le ne ki para mar chat ti hak ka por kala kan mau bat kala ye thu ki ude aman kali thu tang ka tem ka jong o kala le no puli thang ta ule kali na pa jong ka u thu ne em yo ta breu pa jong ka ule thu ki puli ude no hi ka jong ka bo ju chim tu shan ni ka ba sa mar jan bat ke kala yar kala pha yu inspector ban register FIR par cha yu aman uta inspector ola register hak section 345 jong ka pokso act ora manula le kan do bat kata ka doktor haka jing ye de bat ka jing pen hab ya ikun jang ka honi kata ka doktor ka long yu kani ka de kat kum ka an la da om yo bor am don ki doktor ki banod ban le ka jing pen hab khun bat ka long ro na mar ba ka khun ka jong o ka dang re ka dan ka jing ma haka jing im ka jong ka haka sni ba bot ka la ya dai na la li bo ya ka jing file case jong ki mi ki pa jong ka honi sa ka office jong ka kun hang ta ka long ba chibun ki case ba mi haka jing ye de bat ki jing cha le be jot ki kan thei kan na walat ka anh ka praking ro ka jing kiu jong ka jing le bo re kim thei ka nang yai kiu na ka pos ka po
ปัดเลียทั่วโรอยู่ยามันตากละวันสเปนอีกเกสจงกวีขณะขัดเศร้าสนามกระตากระปุนคนเดนมาร์บาชาเลยเบจอดปัดกลองโรนมาร์บาอมดอนกินด็อกเตอร์กิบัตรบันปัญหาคนยังกาบันลงไปอ่านกิว่าได้ก็หอกนักยิงบิชาประกันไอบอลนักมันตากระตาขณะประกันยอบันปัญหาคนตาบริวลองกายิงบิชากำละบันไอก็ได้ระดับแคลมกายิงยาโถจงกระตาขณะก็ดีบันยอเนาะยังก็ยิงยาโถนักกระตาขณะกิปุลิตกลาsedang bat wedi aman anda kila lab ya ka ying ke jong hangta kila sho ke jing than bat kila pha pli u namar ba ula yo jing tiba kipulit kila thwedi u tre sho ban pli ke ban ulami sabar na ke jing thang ye hakata ka sngi kim yo ban kem yu kala ya dai na ran kat bat ki mi ba jong ko ni kila to ki di ka kala kli ka phang kata ka jing cha le be chot ka jong ka ko ni kala yam pa jong ka rong ka wad yam kon ye tho yang ya ka jing chi sha ya ka jing les new jong ta pru ye ka ye u ka an kan sa pich tam la ta kam ye tho un sa le ro ya ki we bat ka dai na ro la pha ye tho ye ka na ka ban ta ke yo ban pha ka yin ka shere te ka ta ka por ka le tho ye ki ha ka por ba kadang le school kadang ta ka jing snu comment kadang ka jing trang jong ka ban yo le kai anda ka la yo ya ka scholarship ka jong ka bat ka le tho ro na ka daw ba ka jing kwa ka jong ka ban le tuition ni ka jing khen ki mi ki pa ka jong ka la pha ka pakan le tuition ha wel no hi kai ba hi kai ki ubasa marjan ko hani ha ka ta ka por ka la snyo comment ban yo le tuition ha ka jing le tuition ka jong ki Hakapor ba empat sedang ka tuition ka jongke ka ju yele ka rangkat bat ki para ba ya le tuition ka jongka hakata ka jing chim tuition jong o no ka ka jongke ule ka li ka hani ya ka jing e ka jongka ka le tho yu ba ka chem jing e hak algebra ti ula pha ab ka on sa chim extra no ai ka ma dia kita khna baro ula pha le no ai ke anda ka le baro ule ka li ka ya ka jing e ka jongka ka le tho yu ba ka chem jing e kham tam ha ka multiply ti ula ai ka kata ka de ka basungละพายการละชายประกันวันหักปอดลายไปเจกันวันตั้งมาเวที่หักตะกสนีกันละเล็กกันเกยอันดากละปอยหาตุชนก็จงกาตาวนอให้กายจงกาละพายกาบันเล็กไอเอกดีวิดีเฮาวิอุบริวบาษาปอกตากยิงกระบะอุสาบะอุนเปยกวิดีโอบัดละพายกาบันเป็นเฮกวลิมบะอุนสนิวตันนันที่หังตากละเล็กบัดกละไอเฮาตาอุบริวกละพายอูบันเป็นเฮกวลิมกุมบาอุนอให้กายจงกาอุพายกาบันเอาHadin kata anda kelawan tau no hikai ulah tane ka bad ulah bad bore ka habaki yo sniu ya kata ka jing tho ka jongka ka kmi ka jongka hang ta ka la Hadin kata ka dai na ka le summit ya kata ka jing tho ka jongka chaka ying bichar anda ka lami na kata ka office ki nong tho ka bor ki kwa ban kli ka honi han re ka dai na kam sha ki ka la khang ki bad ka la pan sang ngai kata ka jing ring video ka jongke anda kala po hing ka honi kala parkhat snyo si ya kata ka jing ja ya ka kil pulik kala thwedi u ban yo kem yo aman anda ule yo i ki ha kata ka por ula phet krat ka pulik kala bodi ni u anda kala yo ban badi u kala ra u police station u ko pal ladan ma phoni u lapan ti bi u ba u khun jong u ula cha kem man taw ladan cha police station teulo pha yo hamindar ba un phon chaki lawyer hadin kata kala le no cha police station ko lawyer ka jong ki kala ong yo amanมาเลมันสิวและไรมันบัดบอได้กระตาขนาติวละใส่ฮอกยาละเดลองบ่าโอเคลมบัดบอได้กะเดได้เคยจึงกว่ากะจองกายบ่อุจูชิมตุชอนเนี่ยกะกะละวันหายิงจองโอบันชิมเอ็กซ์ตร้าคลาสกะปันบันกะละพอนกะละปาอยู่อำดักละจึงปันบอดกะจองโอกะตากะลอยาดกำงี้กะตากะจึงอองกะจองโอกะละกะเลวกะปัลบันเลกว่าบันปันไลอยู่ติวลองบ่าเดนมาร์บ่าอุคุณจองโอละชาพอนชาปากะอำดักกะจึงปันบอดกะจองโอkalau yar kalau awin kopal ban yele ka kes udi ban kre na komba arlak ai haying bisar ka loya dai na kala krapa di kanong bisar ban ai bor ka ta khana ka bakwa ban ha bi khon jongka la da dang muslim ka ta ka jing im ka jongka ka dan ha ka jing ma kanong bisar ka laong ba ya man ta kim la ban ai ka rai haying bisar kan pha examin chwai ka la da long ka bala kin sa ai no ai ka rai hadin ba ka ying ka sare ka la de pha examin ka hakasin ba ar hakay ying ka sare u doktor ole to iki kat kong jing lab ko jong o hakajing le examin ni ka hani uli yo iba amlong so bat pan hab ye khulung jongka namar ba i khulung jongka ila palat ika arbe sau teo lada nang pan hab palat ikata katan hakajing ma nakata ka jing yato jong o doktor kanom bisar kamla ban ai bor ka hani bakan pan hab khon hadin kata kele kren ya ka jingbat bor jong o aman ni ka baro ar lian ge loyar ke le yasai hangta ka jing yasai ka jong ki ka ban islam pha
hak bakado kanong bisar kamla ban ai karai kala pangkon no ay kata ka jing bisar kin sa petek no hak away pat kasngi hadin kata utaw briu basa hajan yim jong o aman ula pha igi kimi pa jong honi nakamanta ka jimha ka jong ki anda kelawan haying jong o kali kando bat ukpa jong o aman ukpa jong o aman lo karpa ki bikin mam no ay ukun jong o ba ulale bakla ulong iki ladagi tre ban map yu unsa ajing sneng no ay ukun jong o barulong ro iki ladagi tre ban pendam ika kis unsa yaram no bat ki da kapisa bakin yo nakamanta ban panhap ay kun jong ka badu kularo unsa pelut pensem mo hakajing pole ka jong ka badi kalawe ka jong ka Tiki kimi pa ka jong ka kim snyo kwa ya kata ka jing terwa ka jong o ti ha kata ka por kila lein no hadin kata ka kimi jong ka hani kala kwa ban sange no ya ka jing ya le kis ka jong ki kala ong yaw tonga jong ka bakin pendam no ya kata ka jing ya le kis ka jong ki bakin sim no ya ka pisa ka ba u kopal ula kulare ki ba un ai bakin pha no ya ka ska hospital ka bakam ba nakmata ban pan hab ya ikun jong ka hani tonga jong ka la ban priang ya kata ka jing kwa ka jong kaก็ฮอนนี่ฮะกะตะกะปอดกะละวันบัดกะละอองกะมีกะจองกะแอมเมงำกว่าบันย่อยกะตะกะปิซาบัดปัญหาใหญ่คุณจองนักว่าบันย่อยกะฮอกกะจองกะมีกะจองกะฮะกะตะกะปอดกะละปิตาเดกีนมารบากินเมยกะจิงกว่ากะจองกะฮอนนี่กะละยามอุกปาจองกะอุลปัตตะนี่กะบะดูลองกะวัดยามคุณมีเสียแลฮีบันย่อยกะฮอกกะจองทีกะฮอนนี่กะสญอซีบัดกะยามกะทังกะสญอปิตาเรกะตะกะจิงจายกะHadin ka tu kan ne por kadai na rang kat bat ka wi ka nong thaw khbor kilawan bat kila pha ye tho ka chaphang ka ta ka jing ja ka kali tho ba sibun kite ki bajia kum bajia nga andrei kasturi chaphang ka jong ki amdan batip mano ka khbor chaphang ka jing pon khon ka jong nga kalapung ka det yangi na pan ha be khon jong nga da ka ba long be ai nga kwa ka jing kar chan ka jong pi nga kan yoy ka hok ban lai na ka jing be ai ya ka jing ban ha khon ka jong nga ban nga kwa ban yo I ya obriu bale snyu nga on cha basi namar ba nga ting ngam no show ban mi se bar ngam no show ban lich school show ko long ba ngam snyu le ran ban pen I ka du khmat jong nga ka par the bat ka I tho maga ka de ko ni ka khana khan south nem karta ka ba sha le be jar haying bisat ka lo ya dai na ka le tho chang ka sima makaro jisen ba ka la de pun kun na o man ya ka ul pan bor ban pan ham no ai kun jong ka de ka ba le long be ai Perkala samiro ya samtali ki falkis ka ba ay persya dagi kinte ya aman. Yang ta kala khori ka honi bakan ong ka honi ka ta ka por ka long ba. Kikimi ka ba ka jong ka ki ju ong bahai ka de hi ban ba kling yala de ha ka jing im ka jong ka. Kang ba ha ka jing pun kun ka jong ka kam yo ban chim ya ka rai da la de na ka benda ban bendo ya ka jing pun kun ka jong ka. Ba ka long ro ba kam snu tho wala da ka pulai man la ka sngi ro kam lap I kita. Ha ba ka jing im ka de ka jing im ka jong ka. Balegi kimi ki pa ka jong ka kita haban pan bor na ka ying bisa ha ka jing yere bat ka jing pan hab khun ka jong ka kanong bisa ha ka ta ka sni ro kam la ban ai ka rai ba khado kala pung ko di ka ta ka jing bisa ta ka ba ong ka ying bisa ka kan sapha no ya lai ngut ki doktor ki ba khale do ban pe ya ka jing long jing man na ka ba ta ka jing pan hab khun ka jong ka hadin ka ta ko pan lo lai kan do bat ka ta ka lo yar ka jong o li bi ta ka ba do long ka bao lên đẹp ai cả khát sao lạc cái chừng lệ cái trong cả mà như sẽ được bật đà bạn yêu lại yêu khôn trong kalau yar ke jong kalau snyu bitari u bat kalau ong u snap jar yo kan tangon ni u daga judi ke jong ka la dau kwa palan pala ban se di u ha ji ran kan baru khun jong u hang ta un sayam na ka banta kata ka khat sao lak ke jong ha ka sngi ba bisar biang ne ka kis jong ko ni kina school na school ba per kala ai jing kar cha ni ka ho ni kila yai rali bandawa ya ka hok ke jong ka Bat kila penrem joro ya urunar ubah dan kri ban le bejot eka. Bat kita waro di ban basi sendon ya aman. Haying bisar hadin kicing pibri ajong ki doktor. Bapak haying bisar kanong bisar kala ai karai. Baga honi kala yot ka hok chongka kala ban penha e kun chongka. Bat kala ai roi karai ya ubriwa le bejot eka u aman. Kin sa sen no yu hadu chipel senyam. Hakata ka por ka hani bat kimi pa ka chongka. Kan bat kinong kerchan ka chongka kalis nyok men. Ka khubor kalami la ye do ba si bon kena skol na skol ba per ki bai kar san ye ka honi ki da wai ka hok ka jong ka te ka ne ka jing do khana khala kon no hang ne par lo ka swa bangan pu ko de ka ne ko video ka ne nga kwa ban ong ye pi kum kin thei ha ba dan no briu ba le ye ka long re yeng ka jong pi om da ka mon ka jong pi de ban ye tho yi mi pa ka jong pi la ne ha ki bai ye nga sem ka jong pi tim te ban tem bat bu re bat ban ti bro sa ka bor jong ka ai ka anh kan sia dai pi bat kan sapan yo ka hok ka jong pi la da pe dang bu re
กีตาร์กินองแหละกินเสิร์ชโลบัดกิเสพแตงโรบันเละเบียงเอพีและนี่กินแตงโรสหกิเวบัดกุมตาปารลอกพิมเดบันเตงบัดบุเรsaya thono hiya ka ek bachia lada phiya kan do kum kita kin jai ti dang kan ni lada bisnyo tan na di kan ek video snyo ba like ba subscribe ngin sen kan do ba ha ka we ba video